Ngala jupur syang banwat bnia abat pule yaki kuat kisla ki bathok syapang ka jing jong ki nong mi khman jong ga jai ban riu khasi ke jongi bat bon ngalap ki nong mi khmat ki ba menshwa hadu ki nong mi khmat ki ba menta ki don yela ka jong ka khana haki kam ber ka jing jing tre jong ki bat gum ki nong mi khmat ki ban yalam yaki pai ba jong ka constituency bat ya ka jela hiru barok away Henry na kine baro ki banga pule ngalap badai tang umait hopping stone unong mi khmat ubaya pher tam na baro ka ai kita ka jingya pher hapadang kine kinong mi khmat bar umait ka wei ni ka jingya pher kalong ba umait hopping stone umdan pisa tang banthe patrol dap ye ka jip ane ka kali haba ulet jinglet banyalap election khantam kumta la shuya rap dai ba thangkiu hakapor banyalap election ya ka petrol Sakaway par ka jingya pher kalong badai tang umait uba ki pat ba ki penthep hi ya ka pisa haki plus of ti haka por bo ulet yalap election Sakaway pat ka jingya pher kalong ba umait aba ulong UMLA usya kritik tang ya ka kam jong upat ba UMLA jong ka constituency bat don kam business yane ba syatai ban lumspa Henry tang katulop ya u kalabiang bat nakatulop udang yoru banyarap yiki pat ba hapo jongka constituency ke udan bat udairu unong mi khmat ubadan ke jingkit kli ke bajur naga benta uput usam jongka jai benriu kat hadu bakadon kapor buah bansa apo klau balaki parlong naga benta ban lejingo yiki shnong hapo bordar bat sakawai pakajingnya pher une unong mi khmat kalong badai tang uni UMLA lana dai tang umait hopping stone na baro ubala job bun sintam haga jing ula yok mat ya ga jing job namar hadu khat arsin lempat syaram haga jing election nyar ban syam kumau haga ne kapurthai ula job ning kong kumu MDC haga senam ka kendai spa san punyau Hakapor bampat pihak ya ke district council menba kadang dai tang kawai ke baki dang ai kerteng kasi jantia autonomous district council bat ula job ru MLA hak senam kat kentai spa ndru puar menba ke Meghalaya kadang hap apo Assam Legislative Assembly nang ta ula job ru MP syaka ying dorbal Lok Sabha hak senam kat kentai spa nyu punyau Bat apa pai pat syaka kam MLA jong u hapo ka jela na du ba uyeng ningkong ha kesnam kat kendai spa nyopo ar hadu arja khat lai umpat syaram teng wat tang sisinru ula job kum MLA hadu kendai sin bat ula klat ru ha ka syuki kum unong job ha ka arpon riuterek September aja kat san hang ne ngin lap bat ngin smutu syai ya ka jingye pertam na baro kinang mi khmat ha ka jela Hang ne le se ngala ban ong badai tang ya umait hopping stone uba mat ye ka jing it ki pat ba da ka snam om da ka jing it ka bor pisa tengka kumba kalong mental le se bon ngi sya bengop sya pen it ka bor pisa tengka hendai umait kumlong kumta namar ngin syam hadu khat arsin un job election klem syaram hato kam daimo ka jing it upat ba ya umait kala rong hakitit snam Nyar ubriu haka pertai uban job bat uban syam kumait hopping stone uban job election hadu khat arsin uni ulalong unam tam nabaro haba persyang banwan syapang kinong yele election dai tang umait ubala job bun sintam tang ban syupen kan mau lingkot hangi lakhai umait hopping stone haka kat santrik ulber kat ndai spa arf kandai Haka shnong mau pelai hima mau yang West Khasi Hills District. Udai ukuan jeng iba liat hajur shan berikong liat yolini lingdo nong lai. Udan arwat ki para kentai. Ula du no ya ukpa haka por budang dap sansnem Jakarta. Bat endau la dap nriusnem pada udu no ya ki bor yo I haki khmat haka baki lamat la no. Henry daga jing sumar ke jong upa I jong u ula yo ya ke jing yo I biang hadien bo ula dap shi post nam kani kalong tang jing pen kan mau nomar kamat ka bangi keren hang ne kadai syapang ka jing e ka bala rong hakitit snam ha upai ba banjit ye kinong mi khman
Ka jingkeli kalong hato andang don mo kum umait oping stone hang ni hari kasi lene andang don ha ka perthai uban job adu khat arsen kene baro ka jingjob jong umait kam dai ka ai ka ban ningkong ka ba upai ba u i ya u dai namar bo umait udan ye ka jinglong jing em ki ba bha dai ka ta ka ba upai ba u yabit tam ban pe ya uno uriu rang ba ane ya kano ka long kimi lane ya usamla ne ka samla dai ka jinglong khoi ka jinglong sngur ka jong mai ka bala penrung hadu kitit snam ya ka jing upat ba ban ka labat ya mai hoping stone kane ka long ka benta ka bangakwa ban ya thu ha ka ne ka por leng ba ka ne ka video banyar ban syam ko mo ladaki MLA baro hakene ka rikasi jongi kidan ye ke jinglong kum umai ni tikena kin amat ye ke jing syarem wat tang shi sindru kene kalong ke video ka balingkat syapang ke jingjob umai Pingston lengdo bleshibon